ngatan ko ka message ka ba ngayon na pudik tin ka jomlay kanta ka din nakayo anes ka balay din ka baktin ka jomlay ko ba kibakhana ka do ki jom ka do kibakhana Mynsiem ki dei jong Mynsiem. Amen. Kibakhana ka do ki dei jong ka do kamot ka baki khan ki pa dei ki sir ba khai pi ni pa jong ki kamot ki don ni kita ki tri san ni ki jinglong ka ba ini pa jong ki don. Amen. Dei nam la kalong ka dur ka jong ki ni jinglong jong ki become juru born of the spirit or is of the spirit. Amen. Preach. Habayangi lakhana Mynsiem jong play kamut ni dei bandon ya ka jinglong bo trai jisu dan ka jing jong. Amen. Come on, preach. Don ni ka jinglong jong trai jisu jing jong pi kamut le pie timpat yo ban mat ya ka jing kha ka jong play. La ni dia si pla amat ban kha ya ka jing kha jong play henrei pi klem don pa ka jinglong ka jong trai jisu kamut pi don ha ka speed jong ka disobedience ani ka jing bang ko. So make sure you check yourself. If you claim that you are in the kingdom of God, you are born by the Spirit of God, you inherit